perlo rawan ngasang ban ai khublei piwe bro ki baju sutanat ban peji ki notis khwai ka de channel na lari entertainment te perlo rawan ngape som hai pi iwe sha ka ne ka channel te menta perlo ngawara spi ya ka ne ka notis khwai ka ba thamai te khlem na peslam menta tung ne page no ya ka ne ka notis khwai ka ba thamai yawan sha ka jing khwai khabam hakaba en penyaji ya kan ka jing khwai kabam da iba es imli bat iba ke kurbar kat bat ki perlok ki jemu ka jika ka de hang te ka pusnong laj artet jaut ban lek sya kapung laj artet haban lat nakawe kesrogrit nang te na po mamram nong tleu ka bahap hapo jeng ka eastern west kasil district ketarik kadeh ka kanriu tarik benai besan arah jarak penriu kapor sedang khwai kadeh nadu kapor khandai steng step bat an penkut kapor lai saupeu janmet kador jika tiket khwai kalong si hajar tangka si ruang we khwai bat kapung kalong tangka we kapung dan menta perlu rawan ngene peje ki price jong kane ka jini kop khwai khabam hang ne polaj artet dan menta tung ne peje no ya ki price uban yo eka price ka baneng kongdu na kane ka jing khwai khabam hang ne polaj artet unio silak san hajar na ka price ka baru kalau silak ka price ka balai silak ka price ka basau silak ka price ka basan silak ka banriu chipeu jar ka banyo chipeu jar ka ba price chipeu jar ka ba khandai chipeu jar bat kumjuru na ka price number ka ba chipeu kalong chipeu hajar tangka tenalor kini ki price kidang don ru shishu saki constellation price te menta program ngini pet ya ki constellation price ki constellation price ki don hadu kan nombar ka ba chipeu te nadu kan nombar ka ban kong ka ba ar ka balai ter hadu ka ba chipeu kalong lai hajar tangka kawe ka constellation price te perlok swa bingin poi sya kalau ki drong ni sya skor swa khandiat ya ki ne ki mat ki badon kam on sya banbu jakaya pi da uding lane do sit haka khasan tarik benai besan ar hajar penriu hakapor cibeje no paisngi but on ipor stengkan tam banweng no yakiding lane yakisit but omsha yakiban nabar banwan disha lane dija bad yakijing di penbuat light no tangi kitir khwai lane yakijing bam dokha but lada ki program ki penkenya ke pos dang khwai nakaliang jong kinong penyai kinong penpasu ya kabai tiket te menta parlok tengene petno ya kalau kidro ki parlok ki baju sotanar bane simmerta ha kalau kidro so bhasawan bane simmerta ha kan ne kalau kidro hang ne polaj artet te uban yo ka price ka bane kongdu na kan ne kalau kidro unyo daka pisa ka balok san lak taka naka price ka baar naka ne kalau kidro kalau cilak tangka naka balai cilak tangka naka basau san peu hajar bat naka price number ka basan kalau ar peu hajar tangka kapor ban penelekai ya kan ne kalau kidro kan lo ha kapor lai beje no paisngi bat kador jika tiket kalau lai spa tangka si tiket balada pintit arteli ki tiket lo kidro pinyo hakador ka basan spa tangka arteli ki tiket on simjing theo ya baro ke jai dokha bat omsha ban sajing bam kat bom pandai kapar ban khwai nalor ki dukharim babun on the dokha thamai biang san riu kuntal haka pratarik benai besan jar penriu hak por mestep bat kindon ru kinon diwi bat kinon diknyang hak tai kasngi bat perlok rawon bat ki perlok nong thit tikel kidro lada pidon kano ka jingkeli so bahasa keli bat sapun hakine ki number phone bal ai harum khadang ba phin sai bha bat ba phin sutu bha yak ka ba phiklem sai barla da pirang thamai prok sambha ban subscribe like jika ka channel khanang ba phin num du ya ki we pat kinotis khwai ki ba thamai ki badang don sadin te khublai sibun perlok ngin sai kendu pat haka we pat kan notis khwai